Ka NPYF ka dang bteng ban ai jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba jynjar, bad mynta ka kynti ka NPYF ka la leit ai jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba jynjar kiba shong ba sah ha Mylliem Bah. Ïa kane ka jingai jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba jynjar la ïalam da u Bah Nicky Nongkhlaw uba dei u State President, ha ryngkat ka jingïadon lang u Working President ka NPP East Khasi Hills District u Bah Gilbert Laloo, lem bad u Rangbah Shnong ka Mylliem Bah, u Secretary Shnong bad ki Executive Member jong ka shnong. Te hapdeng jong kine ki jingeh, ngi tip ba kiba bylla sngi ka la ktah shibun. Namar kam dei ba suk ban shong da ki bnai kum ki nongbylla. Khamtam kito kiba bylla taïew, ban ïa bylla shi taïew, nangta ban da kut taïew ban ïa thied ïa ki jingdonkam ha ïing. Te ka la dei sha ka por kaba eh, ka por kaba jynjar, hynrei hapdeng jong kane ka thma jong ka jingïakhun ïa une u, ïa kane ka khlam COVID-19. Te ngi hap ban ïatreilang bad ka sorkar, ka jingpynïaid jong ka sorkar, ha kaba ïadei kumno ban break ïa u chain jong ka jingïabteng jong une u corona, jingïasnoh jong corona, lane jingsaphriang jong une u corona COVID-19. Te hapdeng jong kine ki jingeh, te mynta ka sngi ngi dap da ka jingsngewnguh ïa i Bah Kil bad paralok iba la ïa wanrah ïa kine ki jingïarap kaban ïarap ïa phi khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingdonkam kaba man ka sngi. Hooid, ym lah biang lut nadong nadong, hynrei ine i jingïarap da long jingkyrkhu ba ha kum kane ka por jong ka jingeh jong ka jingjynjar. Te ngi tip ba na ka liang ka sorkar India ka la ai utu u khaw ïoh ei 5-5 kilo marwei. Te na ka bynta kito kiba don ki kad NFSA, lane kito ki kad ration kiba dei ban ïoh utu u khaw, hooid ki la ïoh kata ka khaw 5 kilo marwei, te ki don san ngut la ïoh 25 kilo. Hynrei bun pat ki bym don ïa utu ka kad NFSA. Te ka long ka jingeh kaba khraw ïa ki. Te na ka liang shnong mynne ngi la ïa pan ïa kyrteng na ka bynta kito kiba ym ïoh utu u khaw ïoh ei na ka sorkar pdeng. Te na ka bynta jong ki ngi la ïa sam, ngi la ïa ai katba lah ïa ka bor shnong, ha kaba ngi la ïa pynbud ïa kumba ai ka sorkar 5 kilo marwei, ba don ar ngut ngi ai 10, ba don lai ngut 15 kilo, ba don san ngut 25 kilo. Te hynrei katno ngin lah ban ai. Te ngi don bok mynta ba ki don kine ki rangbah kiba ïa snoh kti lang kum kine ki por. Te ngi dap da ka jingsngewnguh sha u khraw ba kin ïarap lang kum kine ki por. Te kane ka dei ka por jong ka jingeh, ka por kaba ngi hap ban ïaishah. Namar ba lada ngim ïatreilang bad ka bor sorkar ban ïasnoh kti lang na ka bynta ban pynduh ïa une u khñiang jingpang lane kane ka khlam, ka mut tang ka sorkar marwei kan ym lah. Ka sorkar kan ai tang ki order, kan ai tang ïa kita ki kyndon, te hynrei ka dei kamram jong ngi paidbah ban ïatreilang. Ni kong eh, ka jingsngewnguh ka leit sha U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw, ba da ba ri ba sumar ïa ngi. Wat hapdeng ka jinglong jingman jong ka pyrthei, hapdeng ka jingphiang jong une u khñiang jingpang ha ri India, ha ki state baroh, ha ka jylla jong ngi, bad hat shaduh shane shapoh ki thaiñ Mylliem ruh, kut ki jaka, man ha kine ki bnai ba la dep ngi la ïohsngew na ki doktor bad na ka sorkar ban jingpynbna ba bun ki shnong ki la ngat ha kine ki khñiang jingpang bad ka poi ka pud haduh ba don ba ki briew ki la khlad noh ruh. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat pat haba nga i pat kumne mynta wat hapdeng kata ka khlam. Hynrei nga i ïa phi, phi don ha ka met ka phad kaba koit ba khiah, phi don ha ka nadong shadong mo hapdeng jong ki nongïalam shnong. Te nga sngewtynnat kane baroh ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad. Khublei shibun ïa i rangbah shnong ba la ai lad ba ngin ïoh bynta lang ha kane ka por. Te i Bah Rit, i paralok jong nga, ki nongïalam shnong baroh, simo hapdeng ka jingïaphone jong ki ïa ka jingshem jingeh jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mylliem, khamtam ne hapoh madan ïing Syiem. Ïa nangta i Bah Nicky Nongkhlaw, iba dei i National President jong ka ri India, iba dei jong ka NPP. Te bad ki paralok jong i kiba la ïasynran lang ïa ngi bad baroh ki dkhot kiba don, namar dei ha kajuh ka por ruh dei lyngba jong ki ruh ba nga ruh kum working president jong ka NPP hapoh Mylliem Block ngi la ïoh ban kner lang ki kti lyngba bad jong ki namar ki na ka youth. Ki la ïoh ban ai man ha kine ki sngi phi la i kylleng kylleng. ka shnong, shaduh shnong, haduh ha sor haduh shnong kyndong. Te mynta ruh da ka jingïarap bad jong ki ba ïasnoh kti lang, ngi la ïoh bynta ba kin wan shane bad ki don hangne ryngkat bad ngi, ngi sngewtynnat ba na ka liang jong ki, ki don ha ka sorkar, ngi don ha ka sorkar, ngi ïoh ban ïarap katba lah ei ha i buit i bor ba U Blei, U Blei u la kyrkhu. Te khamtam eh ïa phi baroh ki longkmie na ki ïing bapher bapher. Hooid, ngi sngewthuh ba kumba kane ka por kumba ong i rangbah shnong, tang ka jingeh, tang ka jingduna suda kut ki nongshong shnong ha man la ka shnong ha baroh kawei ka jylla. Te hynrei ngan ong ïa phi, ngi sngewtynnat bad nga khmih lynti ruh ba ym tang katne, lehse ym dei tang ma ngi. Ki bun ki rangbah na man la ki shnong, ki bun ki longïing kiba kham don kham em ha man la ki shnong. Kine ruh lehse Blei Trai Kynrad un pasiaw halor jong ki. Namar tang na ka liang jong ngi ngin ym lah. Lehse U Blei un pasiaw halor jong ki ruh ba ki ruh kin don ka mynsiem ban ïarap lang kum ha kane ka por. Namar ngi sngewthuh nadong shadong ka la ktah lut. Ka la ktah lut, shen ba don ka jingkhang hi, phin ong mano mano ruh la ktah lut. Te katno tam ka long ki longïing kiba kham don ha ka jingeh ka jingjynjar. Te na kata ka daw phi ngi don bok, lehse ba ngi ruh ngi ïa pyrshang katba lah. U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi la ïoh hata i jingdon i barit katba lah, i jingtip ban kner lang ka kti kamon kti kadiang sha kine ki longïing. Lehse i jingai dei barit, mo ong mo ngim lah ban pyndap lut da ki bnai. Te hynrei ha kane ka khyllipmat mynta katto katne phi la ïoh ban ïadon bynta lang, ban ïashim lang ïa kaei kaba lehse ngi leh, phi ruh phi don ka lad ba phin ïoh ban ïabit ban ïabam, ban ïabit ban ïabiang. Te hooid, lehse ha man la ki shnong ngi la ïa bun hi ki shnong mo kiba sharum, ngi la ïa dep ban ïaleh ïa kane. Te ngi sngewthuh ba ki paidbah ki dang bun ha ka shnong. Wat hangne ruh dang bun. Te hynrei nga ong ïa phi, katto katne ngi la lah ban ïarap. Lehse ngin da ïoh lad ïoh lynti hapdeng kine ki sngi khyndiat sngi ban wan ruh ngin snang ïa pyrkhat ïa kiwei kiwei ki longïing ruh. Namar kumba ka long mynta hi, kumba ngi ju kren mo lyngba ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ngi ju sngewtynnat ban ïaid ryngkat bad ka bor shnong. Namar ka bor shnong hi ka tip kham bha, ka tip kham bha kino ki longïing kiba duna na kiba duna tam. Te ngi hap ban pyrkhat shuwa kum kita. Te nga khmih lynti ba lehse kane ka jingpang mo, da ka jingisynei jong U Blei kan ïarap pat ban pyllait noh na kane ka jingeh baroh kaba don, khnang ba baroh phin ïoh bynta la ki jong ki jong ki kam ki bylla ki duk ki suk jong phi. Te lehse kiba bun kiba rep kiba riang ruh mynta ha kine ki sngi ki la ïaphone ïa nga na shane bad kumno ngi ïoh ka lad ban ïarap ïa ki ba kin ïoh ban pynpoi ïa ki jhur. Ki la ïa bun ki shnong ki la ïaphone, nga la ïoh hi ki lad katto katne ban ïarap ban pynpoi ïa ki jhur ïa ki mar jong ki sha ki shnong bapher bapher. Te hynrei to, ngi dang khmih lynti ïa kaei kaba bha tam kaba ngi ngin dang ïaleh ha ki sngi bad ha ki snem ki ban wan. Te mo, kumba ngi ïoh ban kner kti, ka ktien jong U Blei ruh ka ong hi, kata sien kaba phi leh ïa ki barit, phi leh ïa ngi. Kata ka dei ka jingsngew kaba ngi sngew. Ngim sngewtynnat ba ngin bit ngin biang tang mano mano. Hynrei ngi sngewtynnat hi ba hapdeng ki jingeh ngi dei ban ïadon lang. Hapdeng ka jingkmen ka jingpang ka jingshitom ruh ngi dei ban don lang ha khmat. Te kine kiei kiei ki dei lyngba ka jingtip jong ki nongshong shnong, namar ki trai shnong, lehse ki nongïalam shnong, ki nongïalam shnong ki tip kham bha ïa phi. Ma ngi kiba nabar ngim tip. Te ngi shu shaniah beit ha ki bad ma ki ki la peit ïa kaei ka jingeh jong phi bad nga tharai phi ruh phin don hapdeng ka jinghun. Namar kumba nga ong ïa phi, ngim lah ban ïa ai lut kat iba don, hynrei ngi pyrshang ban kner kti kamon ka kti kadiang jong ngi, khamtam hapdeng kane ka jingeh. Askelin Sohtun, Pynshai Lin Khongji.